Kayeng Kashri Meghalaya High Court kalabatha yaka sorkar jala bakan khmi baka Weybridge Harata Chera East Giant Hills District kantre kam hapo ka pratayo. Kani kalawan long hadin baka yeng Kashri kala shimkha yaka affidavit bala mudui de kinongsha mudui ke jala ki bala pun pau baka ni ka Weybridge kam shim tre kam shu na du benai nailur arjar pasa. Ngila batha yaka tena transport bakan pendap lut ya barok ki kam kenang ban pelong yaka ni ka Weybridge bakan trekam no hapo pratayo na du menta kasngi ong ka division bench ka bakan thop ya Chief Justice Somen Sen but Justice HS thank you haka hukum bapen mi haka khatsan trik no pra kayeng Kashri ka pen pawru ka jingsungu kya halor ki jingduna ki badan haka kaipan bala ada ka sorkar jala haka bayade bat ka jinglong jingman jong ki Weybridge haka lengge jala U Transport Commissioner ula IT ya kai pod haga Pradrik Jemang Arjar Pesan ya ka bahadin na syam bakamlong satya ka bathikna kayeng Kashri kala maham ya ka sorkar jala bakanlong ka bapikir bha haga ba IT ya ka kai pod bat pentip halor ke senjam bala shim ban maramat ni penyeng ya ki Weybridge ka sorkar ka de ban pikir bha ha ka ba IT ya ki kai phot bat ban pen pawi ka senjam bala shim ha ka ba ya de bat ka jing tore kam jong ki Weybridge kumju ru ya ka jing maramot ni penyeng ki Weybridge papura kat kum ka jinglong jingman jong ka kam ha ka kai phot ban IT halanishwa ka sen shong bishar ka ban wan bat ki bahadin kumju kala ong ya ka ni ka kam la pensangye no hadu ka artarik uluber arjar arpun rio haringkat ka jing batha ban IT ya ka kai phot halor ka jingya jong ka kam